Ha kawai ke jingjia, kabelajar Mynta Sngi ha kapor kumba prabje minstem, ha moblei ha kaba webriu, ublatip kerteng kum usumet ki arsin ha, ubasau pos nem kerta ula sha thombor, hau Shri Sanjay Kumar, ubasau po ars nem kerta, bat ubade upara, baya Shongwai lang hapo katay kayeng, laong ba usanjay Kumar ula Pyndonkam, daga no parking board, ban thombor usumet. Kadau jongkani ke jingjia kadai na ke jing subajur ba usumet udon jingïada bat ke tengah jong sanjay kabela wanrah ya ke jing ke jia bat ke jing sho hadian kani lapin kit no yu sumet she supercare hospital hindrei ki doktor ki lapin tip bola khlat no ki pulit ki la kem yu sanjay ubla sha kin no budon kti bala register case persha yu halor ke jing Pyniap beriu.